U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la kyntu ïa ki paidbah ban jied ïa ka seng Bharatiya Janata Party na ka bynta ban ïoh ïa ka sorkar ba synshar da kajuh ka seng ha Jharkhand khnang ban kyntiew arshah ïa ka roi ka par. U Myntri Rangbah Duh ka ri u la ong ba ka seng Bharatiya Janata Party kan ïakhun ha kane ka election da ka jingkular ban wanrah ïa ka jingshngaiñ, ka jingïaineh bad ka jingpahuh pahai ha Jharkhand. U la kren ruh ha ka jingïalang paidbah kaba ar kaba la pynlong ha Chaibasa ha ka por nohphai sngi. आमाद है, ये तीनों दल घुसपैठिया समर्थक है। बांग्लादेशी घुसपैठियों के वोट पाने के लिए ये इन घुसपैठियों को पूरे झारखंड में बसा रहे हैं। जब स्कूलों में सरस्वती वंदना तक पर रोक लगने लगे, तो पता चलता है कि खतरा कितना बड़ा है। U Myntri ka tnat New